nang dapat ke experience ni kata kajing ke experience ni kata kajing yesem kejongki hapo kani kerikla kajing yesem kejongki ha kani kerikla tiala ringi pet nakal nong ke bakat san ke bakat langi i kajing pular kejong blai ngan puli ha tien nong we kat ke bakat lai bang you will guide them to your holy dwelling anda blai la pelat yaki nak ta duriau ke pasau ublai un wai kata kajing tikana ba un sumari ki shadu kata kajaka kajing dan rikat kabakentang bat kabakhuit kajong truai kat khat kabakat nyo you will bring them on warang iki bat ban plan iki how mountain of inheritance bat ban thung iki ha kata kajaka kanong kenti ka ba ublay la pen kre na ka banta ka jongki te ha kani ka jingya lenti ni ibang moses wi shem ya artli ki ki jing e ki ba ha pu ha ban ya kendo bat ki kon israel ka de ka jing e ka ba shabar jong ka do ka jing than ka jing sliang ba ka jing e ka ba arpat ka de ka ba shapo ka jongki ka ba shapo ka ba shapo ka jongki te ki jing e ka ba shapan mas pet na khot ka kalnong ka khat san ka khot ka ba ar pusang ni ye ka jing khnyum lai si hadien khon israel kladan biang ban khnyum te ka jing khnyum ka dei ka baning kong e mo ki khnyum si ki khnyum kadon ka jing tesiki mo ki poi ha ka jaka ha ka ba ko kamlong di ka thang ki khnyum moses pen kalai ka ba kalong ka ka badi ka balong bandi nang tapat ki khnyum biang kadang kajing tunjuk kajong blai nang ta ki khnyum ki kon israel but kajing khnyum kajong ki kadon ka benta ka ba ha kal nong ka ba khat riu ka ba prawong ka rukom khnyum kajong ki kyong ni shong ha ukhudo for Egypt kadiki ki ka ba teng tengar ga masam ki mo kum no gini ki kimrao for Egypt ki shong ukhudo tengam tip hadu kat nu haru bahan am ta ka jong ki henre ka rukom khnyum ka jong ki teng bom tan nang rem no ngi shong khudo ai do ini ti ulai pendap ikiru pendap tak mana na pu ada kat do men met tingi ngi ya ka jing pendap ka jong ulai ye ki khon Israel wat shibun ki jing khnyum wat shibun ki jing khnyum ulai pendap henre hakita ki ba ulai pendap iki kadon mo ka jing le but po ke babun hi ka dei ka jing bam ko ngu ka jong ki khon Israel ye ulai ha ka jing em ka jongi dan sibun ki bangila ban kin mawi kamba bi kampla ka jong blai ublai I khun Israel wong barabor kin mau ye ni kamba bi kampla ba ublai de rei bun sian ngi ki brio I kloi bhaban kin mau tangi ki jing le baka he baka jenjar hadu kata tangi klet ya baru ki bangi ni lama ye ki pelat ka jong trai I kin mau tangi ki ka bas ngosi I kin mau tangi ki ka bas ngosi Henry ublay barabor wang abingin kin mau khun Israel ki kin mau tang ya do mo kadon ka bental je ki ong ba na ba ka kambha yang ni ban ki Egypt kasuk mo shakri bet ani hadu kata kidan ni kata ka jing kwa ban long rau biak tu snap ban lai luit ma ki jinja kadiki ki ka ba snow thamula na ka bentai ka jong ki abi long ki khun ki jong blai lo plai luit ni ai bingin ya ki khun ki jong blai tianang ta iya ka jing nyom biang ha nong ka ba khat nyo ka khat ka ba nyo ha po masa ba mariba ha ka ba kidan kam ya ka ublay ai ki ka nang tapat khat nyo kal nong ka ba pra ha ka jing ka ndo ka jong ki ya ka ni ka first battle ka ba ki hab ban ya kun thma be ki nong amalekites ublay ai ka jing job iki na ka ba pelong yu Moses ba kat ba dang ra ki ti ka ba mat ki khon Israel ki nang yo ka jing job but how Moses uthat pan hab ki kun Israel kinang do bor ban yakun
te baro hot ha ka jinga khun ke jongi ka dan ka balong physical ka bangi ngia khun na ka bor met but ha ka ju ka por yem dai ban klat ba ka bor ka jongi ka wan na ka bor jang ka jing tuai ka ba la dangi pendam hong tuai ngi obor ban ya khun kalong spiritually but physically kadan kam tingi I ya ka jing job ha ka jinga khun ka jongki ha ka ba hadir andi kila push po midien Moses yo ban ai ka jing kla kom no ba ublai la le la plat ki ba khun Israel kom no ki yo ba ki mat ka jing job ba kom no ublai yo ka buram te hadu bu jitro ru kam la ap chu let ban ai ka jing kenya ai ngo na ka dao ki jing job ka jongki ya kita ki jing ki jing ale hapori kla te ni ba mo uniu thao kurem bat Moses ubelong pusa kurem ki ai mo ya ka jing kenya su trai kadai mo kadai ka jing su jumut mo ka jing I apreng juki mo kadai ki ai ka ba itnam men ha ka ni wan support damo dia bawan ban ubawan hapo damo ban sedang de utau mo ude thao kurem jong tau mai dong presiden jong ji NPI menta dia thao kurem wati ka kam ha uni persa kurem ururan bat mata long presiden dia kata kecil keren kecil syang dia kadang kata kecil keren pa wah bursian kamiar ban I kecil suju buat jong thao kurem bat persa kurem wah ada kya kurem persa kurem wah kam tama ka jat dia kecil hadu kata kata ban I Henry ngi ya kata Moses ngi isaki ya kecil dekat ke jong blai ya kecil sup kecil apa kalong ye dan kita ya lang ban ngiru wah ting ya keren biria wah dan be ya lang ti be lek lang nani stie ka ba ta wah ka dan kata ka jing ni fun yo ada mi tu ta wah fi fun ni ta ni kimi na ka jing kalau kum jiu te hadu kata bang ni tenap ka dei ki ka bang ya ban I nuksa na ka jing em jong Moses ringkat ka yeng ka sem ka ba itanat ka jong tingi I ba Moses ru usngat yu ka thau kurem ye ka jing ai ka jing mot ka jong lada kamdan ka jing stu ngam tikana bun ya sam ye ka ai ka ba uplay la le bun ai ye ka ta ka testimony ka jing pla ye ka ai ka ba uplay la le ka jing ka jong ti re nama ka dan lupa kata ka jing dei bajan ta ka daun sa ai ka jing pla tingi I te ka jing a jing mot ka thau kurem la ya rap shu Moses wana pen bha shu ya ka kam ya ka kam ban judge ban bisa ni kun Israel nama kini kun Israel kata kadai kecing ka belong internal kiong ke internal problem kababun kadai kata bau Moses mau hak man syong hak bisa penyesuk mau ikimiki kun Israel pramaki kia dak kia mau kia nyum uta te ule kunta uta te wah dia kada mau kadai ke ba mau kun Israel ngi kun Israel ban ngi haban yit yela di yo ngi long kunta kabun ka jing nyum but mau kaduna apa kecing aingu ka jong yu blai kaduna kecing aingu ka jong yu blai dia ngi bau Moses ya ka yengsam ngi ka jing stu jumut ngi ya ka jing priang ka jong ya ka jing ai jumut dia mo hapadang kita ki ai ki jinga di jong ki kon Israel ki empat poin sekali kanan tambah kin sapoi pat hau ta ulum Sinai